pi baro sashi sin iwan man ai kubele ye pi baro kiba ngap bat kiba pet ye kani ke daily devotion program jangka Good News TV haka kerteng ka ba kodotam Jesu Kris ti haka ni ka step Ginya pai shika ketin ka jong uplay bat ya ka benta ka bangan shim kalong na ka gospel ka jong Mathias ka lenong ka bakhat lai ka dukwat ka bapra ki ketin ki ba ongkum ni ki wei pat te ki lahap haka kendo ka babaha bat ki la seiso ki ba shis pa sha ki ba lai pau sha ru habangi bet lani habangi thung ya usambai ngidon kam lai teli ki e ka baningkong kalong ka kendo ka ba ar kadi ka bat ka ba lai pat kadi ka sngi lani ka jingshai ka baningkong ka kendo barbor kadi banlong ka basbo kanang ba kanyarap ya uta usambai ba unyo ba ya ka jingbam ba unhe bat kumjur ba unsan habangi pai shaka gospel ka jong Mathias ka lenong ka bakhat lai ki khat lai hadu khandai hangtung ngi iba ujisu upen ya srim yangi ki banget kum kata ka kendo ka badai ban pediang ya usambai ka balong ka ketin ka jong ublay haba usambai ubabaha uhap ha kata ka kendo ka basbo lani ka kendo ka babaha ka thau ya kita ki briu ki bala pediang keluat mensim ya ka ketin ka jong ublay haba ki pediang ya ka ketin ka jong ublay ki bat ya ka bat ki penne ya ka haki jingmut bat haki dok nut ki jong ki da penshitom ru ya ladi bat ki da testa banti jeliu ya ka ketin ka jong ublay ban penrus pa ya la ka jong ka mensim ndri om tang kata kawan ka jing sngo bang bat kinang kwa kinang bang shushu ban puli bat ban sngo thu kanang ba kin yo jing tip ka ba kham bha ya ka ketin ka jong ublay ka ba penlong pat ya umensim ba khut ba un hikai bat ba un ai jing sha ya ki kumba ka ketin ka jong ublay ka ong ka baningkong koren ka lenong ka ba ar ka dokhat ka ba khat lai bat ka sam ka ba shis pa kat khandai ka dokhat ka ba shis pa san nangta ka ba ar pat ka ka yarap banra ya kisbo ya ki bangi khat ki nutrients sha kita ki thiet bat ki rungru om tang shiki thiet shiki tanat bat shaki sla jong ujing thung khnang ba baro ki dukhat jong ujing thung kin yo ya ka jing ba bat kumjur ba kin san lang kumju lada ujing thung yo bha ya ka utlat bat utlor no bat om tang kata la ru ban ba un phu iki sentiu ki jong lani ba un se ya uso ujung ujisu ong haka gospel ka jong yo anes kalenong ka banyo ka tukhat ka balai phu phra lada phinget hanga kiwa ba im kinyai tuot no na ka do nut ka jong phi ka ka bayai tuot bat ka ba shlei ka ban long pat ka jingkur khu sha ki wei pat lingba jungi ti ublay ujong kata ka jingker men kumba ka room ka ba khat san ka khat ka ba khat lai ka ong tu un pendap ya phi da ka jingkemen bat ka jingsup baro ha ki banget khnang ba phenyo nang roi kerhai ha kata ka jingker men da ka bor umen sim khut nang tapat ka balai ka balong ka sngi lani ka jingshai don kam ya ka sngi lani ka jingshai ka ban yarap bat ka ban aibor ya ujing thung ba unna ban shnai hala ka jong ka jingbam khnang ba unyo ba un he ba un san bat ba un penmi ya ki sentiu ki jong bat ya ki so ki jong ka ei pat ka ba aibor ya phi bat ya nga kum ki kristan ki ba pediang so bhai kata ka ketin ka jong ublay bat ki ba pediang keluat ya ka do nut ka jongi ujisu ong haka gospel ka jong yo anis kalenong ka ba phra ka dokhat ka ba khat ong ba nga ngalong ujing shai jong ka perthei ulong uta utelong jong ka bor yangi baro ki ba pediang bat ki ba nget ha uyarap yangi lingba umensiam ba khut ujong khnang ba ngila ban san bat bangin la ban sei ki so ki jungi kumba
ka shiti she kinong galatia ka lenong ka basan ka dokhat ka ba arhu ar ka yathu bat kumju ru ban long pat kita ki jingshai sha ki wei bat sha ka perthei ya ka bangi shem na ka gospel ka jong Mattheus ka lenong ka basan ka dokhat khat saw hadu khat rio ti hangning yo iba ka kendo ka babha ka ka badap biang bat ka jingshai ka ba kerhai kilong ki badan kam bat ki bas kongsan hadu kata kata yu jingtung ba khnang ba unla banong u jingtung u ba itanan uban pu iki sentiu ki jong u bat kum juru uban long u ba sei so rim om tang kata kini lai ru kila ban penmi bat ban penong ye kita kithiet jong u jingtung bakin ngam kham jeliu shu shu shapo jaka khendo khnang ba kanong rim ka jong uta jingtung kanong ka bas kemba bat unlong ru jingtung uba klan ti ki jingtung bat ki jingtep pitip ki ai jing tingen ya ka khendo bat ki them ki ba mi ya ki khambun sin ha ki jaka ki badan tang ya ki ding met nyo i baka kam juja lanu ru habaro ki saw ayom ti kum kita ki banget ha uji sukres kadan kam yang ngiru bangin long ki balas kem haka nongrim bat haka tenrai uji sukres da ka bangi ai minat man puli ka ketien ka jong ublei ban diang ya ki wa duut ki ba im bat bangin la ban yai ne ha uji sukres ka shiti shakinong kolasai kalenong ka baar ka dekot ka banyo kaya thu bat ka ong ba bala pensu thiet ya phi bat bala yai te ya phi ha u bat bala penne scam ya phi ha ka jinget kumbala hika ya phi ken phi da roi kerhai ha ka ta ka jing ai ngu tinganget ba nginla bandon ya kataka kendo ka pasbo bat ka babha namar baka ketien ka jong ublei ulong uta usembai ubabha bat kajingkli kalong yanga bat ye phi baro bangin pet bahaya ladi langi dan ne em ya kata ka dok nut ka balong ka dok nut ka babha bat ka baseso kanang ba uta usembai haba un hap hapo kita ki dok nut ki baseso lani ki dok nut ki basbo bat ki babha un la ban shong bat ban pinsu thit ha ka jing em ka jungi na ka benta ka buram ka jong ublei amen tungin elit nam ha ka jing tuai jisu ba iet sa shi sien pan ni wan mandem ha kamat jong me ban aingu mi sa shi sien ya ka jing don ringkat ka jong me ya ka jing yalam ka jong me ngi wei pi wei ha ka ni ka step bat kham tam ya ka ktien ka bakodor ka jong me ka ba me ai ha ka jing em ka jungi pa man la ka si ko pa bangin yai pai ngin yai pet chaka habangi yo sungo ko pai ka ketin ka jong bi habangi pet ya karu ngila ban bu ha ki dok nut ki jungi bakan yo ban shong ten rai ko trai jisu kan yo ko jisu ban penlong ngi kita ki khon ki jong mi ki ba wonder ki ban pen pau ya kata ka jing shai ki jong mi kan ka perthai bat kham tam ki bedon ya kata ka jing ai ni bat ka jing long scam ha mi ko try laki one ki iru ka jing em ka jing na ban ying scam bat mi ko try bat bingin long ru kumju kita kinong yarap kinong aimen sim yeki parlok ki jungi yeki bahayi ngasem ki jungi bat iki wei pat ko pa ki bedan kam bat ki batrang ko pa ka jing yarap bat ki batrang ye ka jing pen em ka jong me panong ingi ki khon ki jong me manong ka jing shai shi ki wei pat shimti bat pendan kam ingi ko try ka benta ka kerteng ka jong me try to snowy ka ni ka jing twai ka jungi bat ngengit skem ba men kur khu yengi lingba ka jing pusan ka ni ka ketien ka jong oble ka ni ka step ni pa ni kini baro ka keteng ka jong Jesus Christ amen